Kami Khlieh unit jong ka BJP Yamenta kala say khat nyungut ki kerteng ki banya kun ha ka jingjit nong mi khmat thamai sha ka KHEDC bat ka JHEDC ka pin idak ya ka jingthu jong ka ban pin khlan ya ka jong ka bor ha ka ne ka than wadla ka dang dei tang ka parlok barit ha ka sarkar sinrop ka basin shar ha Meghalaya ka BJP ka donya ka jingkermen ba ki pat nong thep vote kinjit katu katni ki nong mi khmat BJP ha ki autonomous district councils don menurut man kan thoi ke BJP halor kata don kan tang ka bai ka kila man kan thoi BJP ba ka kata anti Christian si anti Christian religious card ru BJP Meghalaya ude Kurstan hi na Garo Hills ne na Khasi Jainte Hills ru di Pakistan hi we pisa ba ka national government pinap ban da pensisha bai ka kam la pentre ka jingrung jong BPP kan kata e bon ligi seats ka tang ngam beling an chulen ne kata tang mol kla long no kumba pi blackmail executive members board district council kan mentatang bagi mendai nak political party juga dan lompin duk nak habah juga kami hap kan bon num day ya ka vote jung pi hagdor si hajar bo pin thi tang khlieh sniang wei pin yo ka BJP ha Meghalaya kalarai banyakun ha ka MDC election hajar phosan kalapin mi khatsau ngut ki kertong ki banyakun banlong ki dekhot jong ka KHEDC bat laingut nakabenta ka JHEDC Kiai kita kijing penkre jong ke BJP hakani ke election. But haduk katno ka Meghalaya unit jong ke BJP ka suthu ya ka tre ka kta but ka kompenya haki district council. Tuginya kmi lang ya kane. Skopa priang sobha ya unong aiktin jong ke BJP menta uba M kharkrang. Ningkong balik ke BJP ka Shimpor slam ha ban pinmi ya kita ki kerteng jong ki kertong jong ki ban contest sakane ka EDC election. Kublishbon Aaron and welcome to our house including Dodashan team jong pi. Kamdai eta ba slam naman pinda pet kamdai pher ka por bengi declare mengi but ki party ru. But sakabai dia pidin suthu ba ka BJP as a national party. But bon ki jingrai kum kini la khamtam ki elections ki kele ni dan kam ban up ya ka final approval ka jingrai na po Delhi tingim la churai tan po state tenta ka daw kan kam simpor hi ka kalong ka it's a quite normal na mata ki political party bari national party Tikar kum kalis mulai I khatnyungut kita ki candidates ki ban yakhuna kani ka election ba nakini khatnyungut Kanung di berhisngo berkilawan job. We expect, of course, ngomong berkat nyungut dengan mula cukran lam ler. Tambah, at least we are looking at ngipet lakum numno 3 to 4 light sangut day banyo kan? Day banyo. Kamtam ena sya riboy sete. Ni expect kan? Tihakui ke interview ke jong pihak pensengo ba kadai ke badan kam nak benta ka parti bahkan penkelano ya kita ki campaign strategy ki jong ka BJP kumno hi penkela ya kita ki campaign strategy menta ha ka EDC election iga ni ka wei pinda pe hon ani ka kamtam ka 2023 elections MLA ka wei pinda pe ki party bor khoi kiba kan tho ka BJP nai dan wei ru kan tho ka BJP ben ong mala da pi vote ka BJP to power tamut kamnumon development po state dan menurut kan tho ka BJP halor kata don kan tang ka wei ka kila man kan tho BJP ba ka kata ka anti Christian si anti Christian religious card pi ti ka ba so si ka long ba long ngi bo e kata ka namata ka jingroi ka jing par sharut ngi wara ba da ka religious card khamat ka ba la ngalak benar ada kejing thok ru ba kanum don kum kata nomor BJP Meghalaya ude Kurstan hi na Garo Hills ne na Khasi Jainte Hills ru di Pakistan hi kum kata ban kata ka ban play ka religious card tandrai menta dengan siam bagi breu ultimately glass tu ba mentoi nomor ba long in the vote we political party kimla nora ka jing roi jing part po state and ultimately in happy ban nora ka BJP kan that is one thing but me happen su tu ye breu But BJP kamdai it's not about religion. BJP is about kadai nam taka jing roi jing par
jong state he brought away kamdai nothing to do with religion Ti beli ki beri berkikiran halor kata kadi kata kenyam kumni kenyam kumti. kata kalong kadeng jeng pensutu bakla jeng ki ada political party te hi namar kim dan kim dan agenda ban kan tho ka BJP lat na ka to so ki lap ada bakatrikam so bakatrikam ne to pren kamera ka ju ka dan rei ka sulong ne kan long hado kat no pila ban panet kamera ka ju religious card again and again hi ultimately ki bri nong to clear religious card dan rei ke ida ki political party ki la no rai ka state nothing absolutely nothing lana pinya nujor bagi state ba rule hi ka BJP ka state jungi ngala banong pi umdan last news na mentang ngiu ke significant kan kala ban sna ko building hang ne ko building tai but that's not development something else kan Ti pe mo kindiat namar ka EDC election kadai nilaman ang kamlong local ti kaput kita ki issues ru kilong local nang menta ki traditional ti kita ki matre kamba ka BJP nei kan yakun ban pinbyang nada ka job kita ki bun tri ki si ni se kawai ka long ne ngam num pat la ban ai ma ngim pat pen mi ka manifesto wi ngi dang don ka put ka bangin pen finalize ka manifesto jungi ngam num la ban ai bor khoj ke bangin pun manifesto ni kat ni kawai kan ong ai pi ka dei kawai ka di ka direct funding na ka central government sagi district council ka ba ngi hap bahi banya kun mo dei bakal klam don kla don tang ba kumba yo ki wi district council sagi wi state ka district council ngi kim yo ai am nimar bale ba dei ba ka central government kam ai te ka shilong ultimately ka central government kalong kupa mentai ki kun kai bu kwa kun upan uyo mentai la pim pan pin yo no hi te kai ka jing te ko mentai kalong ba kum gi district council jing kim approach ka central government ba kini ki kam gi kwa ne and subha ai ngi ka pisa but ka juk men shwa ka ba pi yo pisa nta pi ni kita utilization certificate le na klem le ka kam tip tam ba po kot la pau bole ka tu juk la kut mentai namtai wi pisa ba ka central government pinap ban de pensisha wai ka kam la pentre te la nam la ba ka district council kan le ka ta hi tenrei ban pin kren nam ta ka fancy kam don ka problem namta central government kan ai maka kwa ba ka mi halia kan development tenrei so si amen pada ya ka 6 schedule kumno kala anwan ka direct funds ba shaki district council no habya ling ba be jong ka state government kan poi shaki district council the thing is amendment is scheduling ala ayo sumata aslam kilai kan taman dei we are not ngi klam push ya ka central government ngi long kum ngam tip mano balik sport Delhi ban ya kan ai tang ngim la ban push ya kata hodu kata te bukan central government kan long convince mam dei kata bangi pan suyo kam dei kata no long ultimately pinap pensisa bat pinap convince ka central government ba kani kan kam balingin la pi ai ngi kate ke ibing la ban le all those things kan tenrei menta ko makalong menta kam pau ti kemud ikum haji smutu ka jonga kemud ba ke iba ka sarkar kla de ble hadu menta ILP ko ong bai kadon hapo kamdon chuhangi kla don it's with the center tingin tim issue ab ya ka sarkar kami ba le iti kaju hi ba ka 6 schedule ru kan sale ka sarkar kami ti ke iba ka responsibility kan jong ka state government halor kata bi shu halu baro khacha ka sarkar kami chukut no hangta ta kadau kan pi ngam kwa ban comments manawar ba ultimately to of course BJP ka dan nang ba state government hang ni tamu wi ngi dan tang arngut ki yu an wi ngi dan tang wi cabinet minister hang tu ka ba on the opposite side dia dan like sangut te ngam tang kan democracy is about voice ma democracy we become la ta te the thing long ke ka bangi kwa na ka yang ka party umdan masngap man bangi long ngi dan tang arngut mo ke ka bang kwa nong ka long ba ke bangi pan na po government na po central government kam di ban chu kut te tang tu ba pin chu tho de jing tho ban nei you have to go and explain to government explain to central government kan beli la da pi ai ngi ka ta dat ka de kan man ta tang ba pin lat nyung pa ba nang ni chu mai la abret chati ta kam long em now la da ka manipur klan yo tu what ke ka problem bangi dei ban yo pi menta la kan ki state la man yo te ke ka problem ngin but the thing is ultimately kalong kumno bangi la ban convince ka central government
probably ka central government ka perkhat ba larangi ai ta ka LP ILP ka Meghalaya kamlong hang jing sto jungki ten rei lara don kumita gi doubts long ka chong ka state government jungi da pang le batai ka central government kan ba belim gi don kam kan larangi don kam BJP kala ban convince ya oh la ka BJP government power hang state of god definitely I can assure you Ini pabia kinja kita ki election campaign ba kharkrang namar ngai iba uba arden na ka PPP lani ka HSPDP ki UDP berkhai kala campaign mi labat step ngami ipat katakan ja na kaliang jong ka BJP balik kali long ta ka namar bingin campaign namar ba kawai ka long ba kidan ki seats ki ba kidan arngut langut ki applicants ma te Ngong king on pitch ngong high pouring in declare candidate then we'll go all out ban campaign kan naman man ta ting tu pi lada dan arngut langut bar khoi langut gile campaign lut tu pai ba man ngilai ka bajar pulai 2023 ka jang ni konstitusi jungaru ha ba nang kong dan sangut hadin tu to langut ki karan din no ngi khaddo ngi sa final ngi sa arngut apot ngile campaign kulmar su tu pai ba ari men ka si one way candidate on the BJP men tapi wan sama pi so kita gi jingmi pi ka experience in the past mengila yo kan tementang yong iki mentang mengila declare elections tementang they going all out ban canvas kan te ba pi kren chpang kata ka experience bi yo ka BJP ka de contest ka assembly election MP election mana ka ni ka by elections hapo gambe greru hinja halor kita ki learnings ni ki jingikai ba kum ka party phi yo lingba ki ni ki election but ka ka but thamai ba phi de ben le nakbenta ka EDC ba de ngi kawai sha menang la de bong pi mo ngan nong pi la da ngi la ban weng that religious card na ka BJP nai I'm telling you there's no stopping ka BJP kan there's no stopping ka BJP so we have ka shong hangi da ki ba penya ka party mi don hang ni bingin batai gi breu again and again remind pen soto iki again and again la if ka Nagaland where 95% ki breu ki Kristan if you can bring 12 kila nora 12 MLA BJP candidate MLAs tengam te beling kan state ke jungi tang ba kai bang I menta ka long ba ki breu slun ski kinsa wan kata just tu kan mar kan sin e phila ban yalam baklai ki ba mo kidong no you can lie once twice at the most not like sins of sin kan ultimately long kibreu ki kwa development for the state ki kwa development ka ring roi ka par state kan wan ti shopping in push ki development bakar krang ka ba kadi ka kamat ya kren hakani ka election kadi ka jingrung jong ka VPP sya ke EDC election kadi ka sin ka banikong hatu kata kalaban pentut ne em lani kan lap kilaban long ne em kita ki mau jentut ki ban penpulom no ya kalinti ya jong ka BJP ngam num ong ta ban pulom ban ong ba nama bikin target bet yang BJP TM tang ba hoi ka jingrung jong BPP kan kata bontli ki seats ka tang ngam beling an sulen ni kata and but kam tam ya ka ek bang I manga kolong ba ka jingrung jong BPP kan kam kata kam tam ki region party lifi amta Nomor ba BJP padan tu candidate BJP weru. Pi ubreu ubah kwa ban buat ka BJP hi umdeu ubreu buat ka regional party mo. Tapi din sutu kan. Te bon sin hi kita buat kiban shift. Siapa BPP kiri gitu bala don bad regional party and bad ki another alternate party. Tu ban kata ya dah jingrung jong BPP hi kan de regional party. Kam dak kren kdo you know tambah regional party kan cak kata. Tong la sutu kan dia sepang kata dengan satu sepang kata ka religious card ru ko khlieh pi ka jingkli da pareng what does the BJP have in common with the people of Meghalaya lani ka BJP ka don ayu haka ka ba yahap bat kipat Meghalaya what's in common one thing kan any elections pindah pelong be it MP MLA MDC kan what kayak gibi beri kiran food development kiran deh now mta lada ki khun samla jungi ki balat master degree ki balat I mean talk about any qualifications now kamdan jakai ki ba ki ne ang ne pot state ajong kita ki badan galat kelenti la iPad not nang ne mo and
And the worst thing is we are what bang im pada pergi kasih mentah jungi apa jungi kalau ngi kata brain apa jungi kasih tu begitu bebit em tu kim chong shu ni nama ki su tu ya ke jing nang jing start ke jungi bad ke jing yo la da ki ne ang ni kam num ya hab ndet ru pi so kila mi lot nang ta and pindakan ki kena samlaru mi dan hope dah no ru mi dan hope ang no hoi ka government kala ban keren kita ki kam san lak teli ki kam ke ban penmi ki tama underground absolutely nothing mo the one thing that is common mdai tanga po ka BJP bad ka state jong magalia the common of all BJP rule states kalong tangkan ke way develop ya ki grassroots state Kamla ben develop tang you to 1% 10% berhajrong no. Because state will not develop. You have pi nangkong app develop in grassroots. Where you lot develop in grassroots ni kita berhajrong kelas kiu lang te. Pi kata bang we are missing hang ni pok Meghalaya jungi. There are few they have made it. Kila develop ba, kila kiu ba and kawai bangala in fact don't go interview bangala le nang sen. Kaya bang i hang ni mentah po Meghalaya ke jungi ke long ba ka gap ban utu badan balu bam dan kla nang yar ka bang ngim ju i men chwa probably pon ngi nang khna ngi sa hu snam chwa ngim pan ju i kum gani King tang jat ba halor ka 6 schedule ti lada ka job ka BJP la shai le se kala ne em ka BJP ban lam ksai mo ban lead ban penbet thamai no ya kita kiken don trekam hapo jong ka 6 schedule one thing kabang you long there kidan under 371A mo kum kalong Nagaland where ki enjoy 371A hang tu la don lupai ki kendon ki ba central government acts will not kimnum trekam po Nagaland they are exempted now kum gitu ki bang ding ra po 6 schedule la dangi aman 6 schedule tang mut kanu menta ka chlong CA mo ki la pass ga act mo CA mo tendrai ka chlong kumta baga BJP government hapo central hangtai kerang perkat namta jungi ki tribal sang ni takada beli ka ong CA will not be applicable hapo ki 6 schedule areas nei tendrai ladang ila no ra hi hapo 6 schedule ngi ben corporate ya ka A ka ba 371A ka ai kat tu kat ning state kan ya rap ka state ke jungi ya ka under 6 schedule kan long ra lang kita po 6 schedule Bakar perang pelaju keren syai bha halor kiwi pakimat kata kadong kejing keren ya uput usam hapdeng Assam bat Meghalaya keren ru halor smart city pisngau ba kani ka sarkar kam le hadu kata kum ba kadai ban le hatu kita sngau kumjo man ngi keren man chwa ngla pen la mi ba po media bala ya pen bet ta ki put ki sam nam ta khat atli jakang atai and regi dan kat dang bun ben ki wi klam pala pen bet nga ong kum no nama ngala apor berja tu jing ja pelang pi ngalong SP po nong strain mo and Assam kla le claim hak ti Jakarta kla le claim first phase pi ya no the second phase kan mentah girang don ngi basa mentah gilang pi ki mukro ki Jakarta mo belong very contentious mo te hang tu kila ka state ke jungi kong la tho cha Assam ke ngaung kum no Assam la le claim hak tu Jakarta ula le claim ula khen be ki Jakarta ju tu beleu Assam un long interested ban nyat e kata ka jing kan te ban poi kata ka jing you mamu la de le claim te pin pe ka skul bor khol la chnan tu ki surok la chnan tu all kinds of development la ora ang tu ki breong tu gidan ga epic na po Assam ki register Jakarta po Assam te mata beli ku un kwa te lada ka state government jungi kam terus kam long da terus mni kata bu shya tho sti ke mo I mean dang long ka state government jungi ka dan kam ban terus po Delhi yang tai banong tong ini settle no ikini ki Jakarta ni lada ki chukut atang jing tho tu Assam ru non interested central government le to kong le yu mental tong suk mat sam thế hi ta ding long kun chu no ka tu ka sincerity ke di bendan da long tu sincerity ke dan ken hoi pi thoi team totally ma khana ka sincerity kam dan kam men toy men tang chu klim mang patla pen bet aban da pet bena kam dan dan hi ta je kan dan ke mental di snam mental klim dan je ke di snam mental te halor ka smart city bat ba
smart city tu ngatrai nong ta agam nomor beli bang long of course bi om ne mangala don go interview ha kla don go interview mangala ai smart city tu ita po ki billboard ki advertisement sisa nomor smart city kam long pisna ko yang paki dulan po yo pulu untuk katu that is not smart city hi kamut ba kumben ong nor kaphareng it's an ease of living nam tai ki citizens mo temta da pi kwa ba ka shlong kan long ka smart city temut ki breu ki di ban suk ta ka kom im mentala da ki kwa ban penan kam public transport ki ba biang ka ba khoi ki ba ha te la da ki kwa ban ya da ka jat ru temut ki footpath jing di ba biang la da ki kwa ka bam di ki ba khoi ki menta gini ngimyo i ngimyo i tengam tip ka smart city kumno kan tengi lagi dan ti jakali balak pen prai surok lagi katu la sengek no la sengek no kidan tu pola chumi am tu ka penmi ka government ko la sengek no la cancel to project tu that's not smart city kan tu kam dei smart ni kren bes kindia ba sapang ka election namar to ka BPP ka don tamagi don ki regional parties ka NPP kaya kata ka party ka bakam syong na kabenta ka BJP closest rival kumaki ong katinong way ang closest rival tang all political parties are rivals te man ong ba particular party bakan long threat ingi ngamong namar all berkhoi political party miki ha ka jing kila don nang tu kila su thit ka tu jaka jaki te berkhoi miki kidai dera long kidai nong yele persa ingi mut ngi ken ki berkhoi kilong kumju kan long berapa kilo competition ni? Yeah, all of them competition. Naman kila suthit, ngiling mengpat suthit nak kata ta. Ngan klip ko kasi klip namar kani berapa kilo dan hapo ki ikut kubor, klap puliru ngatrai. Ikong amperin lingdo, iong ba compare ay kaja ayu haki election district council Henry pin omla ban chance lem lada pimya ringkat bat kaseng kebesensyar hak sorka. Pidan yu ban ong halor kata. Ta teng mun ngi la man nong man toy buat kan nu ka party hang ne po state la da dei po san gamen kala nong kum ta ka view kan point of view ka ngam ong am ta kum ta kam ya hap hi kan ta kamut teng mut kla long no kum ba pi blackmail executive members board district council kan man ta tang ba kim dei na ko political party ju ki lom pin do na ka ba ju ki kam ya hap kan hi mentala da ka nu nomor ka it's la dem earmark lupa ka bah jun district council ke dikata tel da ka bah jun ka dikata irrespective ka nu political party ka bawan nang tu pd ben ai kan nomor ka tu mdei ba pi district council you to MDC individually ka tu ka bah jun ki pat ba am temata pin do no pat ba tang nomor ba ka tu district council nang tu ki ba penyal ini bedon CM ki EM nang tu kim dei na political party je pi ka ngatrai ka ta ka dik ba bakla kamdei kan namar kata tu pinong kita kumpo Delhi BJP government hagi state ka bamdei ka baka sansar ka BJP ki yo la ka bahal ki kan mdei bendan man stop ka ta kan maka dei ultimately ka dei ka hok ki pa ba okay ngam su ya hab ka ta hatu kala dei nem ka por man penmi no kita ki laws ki an ban penjaklat no kan UMLE umla su ban long u MDC ba kum ta ter kala dei ka por namar ba lei teng su long teng uju ubriu long MLA long MDC ka tu ka sulong no ba uting yo ka one way MDC dan ni utu MDC dia ulong no his rival hadin la ile MLA tamba ngatrai ngim da duna tagi briu tagi nong san pertai ka ba ngim num la chu ban penmi ngim lan penmi kan langsung la da MLA MDC te bendin la ko jong but kata tengmut ki pat ba ki yo te ra tri MLA ma kana la don MDC de tri la nom tri MDC la don MLA ni ma taw long ju ubriu ra bom tri bena tu sa san snap shukut kum tu ba khram tri and but ka wiru ka bang sngo ba ka de ben ra po district council ga tinga anti defection de ben implement po district council it's high time yang kala de ka por kan mla chu ban che long kum ni na ban che long le kum je le kai ne ngin chia le ka che ba mon ngin chia snok ka ba mon em kala de ka por mar ultimately pi ngi ki pat ba ki don ka hok menta ki jit nga train menta ki jit nga kum BJP candidate okay percentage no ka vote ka dei ba ki jit nga kum brio percentage no ka vote ki vote nga menta ka party menta la dang la job le sai be dan le snot na ma political party kolong mga set kelai kita gi brio
kerjaan yang akan tengah sengoi gini kam nomor ultimately politics hot bun ki jing kala bun ki tambah basic principle di bendan dah kelam dan principle su tum long ki oh itu tiba ke report ke barang jong ke CEG ke lapan pau ya kita jing deko ke berpila bancem ha guru kompanya ya ki funds ni kajing perlu prinsip kabam dasya betum ta ter apa ke KHEDC beli kimi kum kita ki jing deko trekam kawai kan long di CEG report kan kila bandai ki we ni ki daw bale ki district council jingi ki myo central funds ro kila bandai ki we ni ki daw mar kini ki report jang CEG kam kut tang ni we ki ask ke district council hang ni district council would report would reply ke chong ki man kani CEG upen mi ke report jang hadin mula persyang men yo ke reply na ka to ka office but kim yo dan ni ki yo mengenai kim hun but ultimately usa rai dia baka sam kadon ke jing deko dan ni ka jung duna takra ultimately upen mi CEG report menta pi try kum ke district council menta lara ki pan funds and personal government kam ne pe itu CEG report kan hapet men pi CEG report menta un ken un chuang ila ai ka tas pa kulur and kat ni normally menta pan sakan ni nang bun shu den deh and ka ba ka ba ka pen mi ka CEG report ka long hatur kom thong kam ngang so district council hi la dei hi kaput bang ila dei bendan da ka recruitment board belong transparent but ka ba mdek ba sia thung ba yeng la ni ba sia thung kat ba mon na consensus la jong ni thung em tu la don kam bendan no da ka recruitment board dia begini kira sepang kata kajing long khuj long sengur ke politics habang iwan ciki ini ka san perthai apa Meghalaya can politics be clean then hatu lane men kata ka san perthai kan long ka khuj hang ni apa Meghalaya ngam lada ka syong hi pat ba pi ka syong pat ba kan tagi ka syong naman ultimately mana budget kiri pat ba mentang kiri pat ba lada ki tip bau particular candidate long la dan history bau dia berkut telaka taru tambu don pisa pada pi boot you dan ban pi expect you te katakan long ki beri mentang la kham sutu la senang syai mentang and ni kimi nanti ba kani ka jinga sambisa pathar ka bam la iklam akor kani la dei ka por man kan kham singe no te kam dei su kan man ni la ye ka atpo 23 election kirang ka te ni consensus ba la don ka jinga the pisa ba bam nang batai su ten rei ti candidate ki kham job te ka pen pau hi bi ki pat ba ikla sang su thu man ta tekat nu kalong ke badan kam ya ke BJP banjok ya ke ni ke election shwa ka 8,000 arpupra assembly election ke bansawa yang itu kan ni berkhoi election kilong ki bakong san ni and larang ila ban job at least kat tu ni seat mentaru at least lengba jung ki members jung ki man rung sport district council ngila ban pressure ki ba kidi gini ki kam pin take up kidi gini ki kam pi mentala da du bri jong ngila no le mentala du jung bri wi ngila chukren la da umle makna mla le de ki bri jong ngila pressurize ki ba kidi gini ba pide ben le kidi gini ba pin tanya po district council kidi gini ki kam pide ben ra kidi gini ki bills ba pide introduce po district council tu bri jong ngila kan te la kam dan de ki bai tingim la so dan kam ni bangan ultimately kan yarap mapi ladang yo ke district council temut den ngi ladang ki members ki ba job ru ki ba biang temut kanang boost yo inge ka 28 kan ang tau bri sepat ba so tu ba job district council makanam dan yam dan kestan dan aim that it's all about development te khadu khadwa ba kharkrang lingba kani ka jing ekran ka jongi lingba kani ka platform DD Meghalaya ke kata ka jing tu ka pidon ban ai na ka benta ki bat nong tap vote shwa kini tap vote haka arpoi tarik minu bna banwan ngan kentui ketang ni wi pat ba apa pilet wonong emotional and perkhat sani ba wonum sha pen be ya ka pisa perkhat ba pe yi candidates berkhot pe ka party pe yi candidates and wonum ai ba wonum de ya ka vote jing pi hakador si hajar ba pin thit tong khlieh sniang we pin yo you know pi de mde ba pi de tang ya ka vote jing pi le pi de ya ka future jong ki kon ki ti jing pi ba de ka state di berkhot
ตัวสมภาชอบพินเลเชอร์แทบวูดด้วยอยู่เลยบุญไอพี่ก็จึงสตาร์ทมาพินละเป็นเจ็ดยากิบริวกิบันสัญชาติฮอกนี่ก็สเตทก็จงนี้มาดิสตริกคอนซิลมาบุญสิงห์เชดองกุมโนบุญสิงห์เชดองโอ้ตัวบอมเดลเลอร์มันเดลเลอร์MDCนี่กันองกับบักลากตากับบักลาปลัดดิสตริกคอนซิลก็เรียกอีกบันกัมบายิงินมาตาจงนี้มาพินเดเป็นคันได้พบ%น่าก็จะก้าวจงนี้ก็ดันบอกกับดิสตริกคอนซิลสเตทกัมเมนต์เลย hardly has any กับ jurisdiction กับ state government เลยกำดันนี่มั้งแต่ใน90%นี่ก็ดีครับเพราะ district council มันตาพินเจ็ดอีก MDC จงพีกี่บันเดียนอีกคลาวกับชีอัพกับดาวกับจงพีตัวเกี่ยกัน so ตะกดาวประคัดสันนิบาบัดเจ็ดบัดเล่เข็นกอริกับโหวตกันจงพีบัดสงบหาวันนมเดียตัดกับโหวตจงพีบัดระดับพิมเดียตัดกับโหวตจงพีระดับพีเจ็ดอุตา MDC คลำกับพิซาพิดันฮอกบาพินเลดิมันอูบางีกว่าเป็นอีกกรรมเดี๋ยวพิลาดีก็บูดจงพีพิมดันฮอกชูเป็นดิมันอู MDC จงพี Bakar kerang, kulit sibun. Kumleh. Baru jom kulit Kumleh. sibun. Thank you